ka United Democratic Alliance UDA ka kenhun ki MDC hakalian sensyar ka khazils atma district council kamsyam lasim kanu karai hakajelang ka punlong hakasiningkong banikran halo ka panchayat di raj institution nalor kiwipat kiman ka ni kajelang kalaikran halo ka kaipon ka ba arspa arpulai jongka parliamentary standing committee halor ka constitution ka ba shispa arpusan amendment bill araja ka khandai ka bla ai ki jingmunjur halor ki katu ka ni kiman ba kanthub ye ki jingpunbu ni ki khot ha ka KHADC but GHADC Shaka Saphomun ka Jingwanra iki unrepresented try haki ADC ka Panchayat Raj Lemki village but ki municipal council ka jingïalang haka jingïalang ba jigur marthong deputy CM kalong bakin khot ya kajelang ya baroh ki MDC haka athautrek unailar banekran halor kitegi man kata shisngi shwa bakandon biang ka jingïalang hapadeng ki CM na ki ADC but ka sarkar jilla halor ka jingtrwa pynkylla ka 6 schedule amendment bill ka banlong haka absantrek unailar arajar arwai Nakaling jungi ngila khot kerki ya kana meeting halor hadin ba UCM jungi ba ba wanyeng kila lek ban represent hangte apo meeting bala khot daga state government te mentasi ngila su khot ya ka UDA meeting bangin yasim ya ka suggestion ban ya ai jingmut hakabade bat kini ki barai ini ki standing committee te ngila ya berkat pat ngila sim ya garai bangin don ka meeting lasai all MDC meeting te hadin jong kata ngi sala ban bataya ke la ya ai jimbut pat ngila ya berkat i katokat ne kimat ki bangin sa sim ya ka rai na baroh khot ki MDC lasai khamtam ya kane ka panchayati raj namar bakatu panchayati rat pade hangi hangne kam kakta ya ka siksidul ya ka ritis sarjungi ka jingsngyo jungi hakabede ka unrepresentative tribe kamut kano ka jingsngyo dei bat kane namar ba ngi hangne ngi dei ki traditional nimsa hire ngam kum ginong mi khmat ta gadaw mi seiwan lang se ne ga me jong ka jing ya friend menta ga janmet hakabede bat kini ki updates ki bangiyo lamba jongka parliamentary standing committee ya kabala khli da u Anand Sharma u MP nombrom jongka Lok Sabha ya kabala ngilaya tai sanibha hakni kapor te chairman bapnya yani ga Jelang deputy CM te ngila la share yani ga meeting pat kabang sutnat kalong ka outcome kalong ba nginyatai bahal syai ke sengibiang halo jong kani namar kani kadi ka kamyap kamim jong ke jat penrio namar kum bakalong hi menta kalong bangimla ban accept ban priang yakini ki abuse ke ba laai napo ka central government ya ke ba iso ban penpau isu halo kani ka benta namar ba ngi adon pa ya ka system ka bala fine board ka hapo jong ka 6 schedule kadi ka way na ki benta ki banyada ya ka traditional identity ke jungi te ngi tagdaw sawan khanang skani ke jelang halo jong kani ke benta banya ken sani ba haw bi kani tagdaw ngim sim na labat penkut daksi sherman mentaksi la sim yang ya garai lengkat mengilang bangin hab ban khot lang ya baroh ki kumila penso ban khot lang ya baroh ki MDC all MDC meeting kanong na syai khang bangin yo banya phaliu jumut ba halo jong kani bat bangin sa phapat ya ka views ke jungi kai ka bangi don ban pesngu yang patchaki ita hi di benta ibang squad pesngu kala khata bun bha kai kala dilute no ya kala dilute no ya ka jing ka spirit jong ka jing tekam jongi kala dilute no te dei na magata ngi so ngi me hap ha ga bai dei bat kani system ko bonra na kaliang jong ka central government MP democracy ngi don po ka democracy country ka nangthi kyong ba ngi kwa ban penne ya kata ka democracy system te mla ban ong ban su forcefully ban implement ye ke ban penyap no ye kani ka democracy system ko jungi te de ma ka tangin sa ya tai biang la sai ka si haka arputrik unelar hadin bak sarkar India kalapan biang ki jingtho bat ki jing ajing mut halo ka 6 schedule amendment bill u mutirang ba ka jala megalia konrad ke sangma ulalumi ka jelang bat ki chief executive member na baroh laitili ki autonomous district council
Kasorkar jelak lai por ya bro lai tili ki edisi Khas Hills, Jente Hills, bat Garo Hills, ban ai gijing ai jumut bat gijingan tho jungki halor kate gijing troa pynkylla ka kernet ban riu kerti sencar keri India hapo sitio kata jingïalang kaban longpat haka absentrik unalar arajar arpuai. Henry kebalungo kolong kumno hakate jingïalang bat umutirang ba omsyam lai keran ya kamat panchayati raj institution ki MDC kilaban pa Yusofia halor kani kamat namar kolong kum usya ya kesencar kadar kebajudon nadu umen barim Henry kilapan pau ban persya ya kani kamat ke jingthmu pentri kam ya ka panchayati raj institution hapo kejela.